Ale Shaka one day football match. Ka Smith College ringkat bat ka jingtre lang ka Sendrop lang fishing group kan sa penlong ya ka one day football match ha ka live hoy trik benai bakat ar jar pesan ha Kristimai mini stadium ka badan ha Smith. Naman ta ban penmi fun ya ka Smith College. Kitim ki bapau shalong ki sa wan ben shimenta ha ka te gasngi ka noron prasya e ka milim lum ha ka por kharwe bjem stem ka like kerhong prasya e ka nongse ha ka por khat architect bensngi bat ha ka por architect janmet kan sadon ka final jong ki nong job jong ki te ki r3 ki kenhun ki ladu ha ka je cup final kin yora ya ka song pisa ka badu arlak bat ki barem final kin yora ka pisa ka balong sanpho hajar tengka nang ta susu one job soklet unsa one ban kun ut ya ka sur ka batyang jong ban pen hem ya ka te singin ban pen khi ya ki download bat ki mensim jong phi ha Kristimai mini stadium ha Smith te namatan jong phi ki bakwa ban i ya ki jai program ki badon ha ka te singi kata ya ka football ka jingput jingtem bat ka lucky draw link ba ka ne ka channel subha ban subscribe na menta Talai sepataka shi tiket san sepataka artli ki tiket loki draw shi pholak ka price ka bankong shilak ka ar shilak ka balai san phaujar ka basau bat at phaujar ka basan kan sa donru ka giant screen hamadan yo ha ka ba ki nongchong yo kin yo ban sakilang ya ki tiket phinnam yo ha ki wei pat ki sngi lane ha ki wei pat ki jaka henry tang ha ka te ka sngi na du ka por Mr. But Yaka Lucky Draw on sa penlekai hakapor sau baje janmet. Te porlok kenmau bahaka live hoi trik benai bakat ar 1000% ha Kristimai mini stadium pin sa i yak jenglekai football ka sur batyang jong one job chocolate bat ka Lucky Draw ka ba shi pholak. Ale one shakatek si wat pen sab e yak kabuk siar ka kaburupan lamanta ka jongphi. Happy New Year in advance. Kublai Shibun ngin saya kendu ha katai kasngi. Kublai Shibun.